kaban kong nas ngo ban aingo yu blai lapan la ban ko yangi ha kane ka DC office ban fai ka nomination bat nga ai ka jing tip sha ki pat ba nong kersan jong ka mau hati constituency hi bro kawai banga ha kane ka sngi ndru tarik ngala fai ka nomination bat ngas shani skem ya ki pat ba nong thabut jong ka mau hati constituency bakin ai ka jing kersan bangin poi show thong jong ka jing job bat ka jing job ka jonga kan dei ka jing job jong ki pat ba nong song snong jong ka mau hati constituency bat ka jing ele jonga ka election la arsin menta ngai ba kidang don ki jing duna hapo ka constituency mau hati na kata kadaw ngawan biang sa jisin banyakun ya kan election kum ka riu kan thai ngai ba bun ba ki jing duna hapo ka constituency bat ngakwa ru ban kan tiu no ya kini ki jing duna khamtam ya ka PHC kan tiu no sya ka CHC bat namenta ki youth ru baka don ka jing thrang nga bangan wanra ya ka ITI hapo mawati ka institute namenta ki khun samla bakin yo kam yo jam ban kin yo ka jing training hantai bat namenta ka umbam umdi ka surok bat kumta teter ki jing duna hapo mawati ngawan namenta ki pat ba kop siliang sam siliang ibeduk besok bat ka jing kerpat ka jonga ya ki pat ba jong ka mawati bat ya ki nong kersan jong ka SSPDP hi bro away ka Meghalaya kat bang ibu ya ki kandidat ban penjang banyele ke election namar kane ka parti ki jongi ke ka parti ka bala rimtam na baro ki parti bat ka bala penyo ro ya ka jela Meghalaya lengba ka jing trai sitom jong mai shopping bat ki sipai om tang na po west khasihil andrai wat na Ribhoi district khasi janti hill ro kumjo bat na kerpat ka jing snoret ya ki pat ba to se pensalem ya kene ka parti ke jongi khnang ki bar na po na khnang ba na po bar jong ka state ka jongi ro kintip ba kene ka parti ka bi ya ka jaj ban riu bat ya ka ri khasi janti ya ka jongi